Kakana ka long yeng ka bala chandu ben ban ka la thmai biang ka wei ka por la don ka wei ka long yeng ka bam jupoi chia sang shul aslam lai lo tang I wei ibadang smart ban poi hakata ka long yeng la don prangot ka bam mun angut ki de ki mi pa pa rengut ki de ki khon naplen kita ki nongon lai ngut ki de ki khon ki thei ba lai ngut ban ki de ki shanang ki mi ki pa ru ki bam ju don por balit jasang wat ki khon ru haba ki yi ki mi ki pa bam ju le jasang ki ru ki ju le jasang ki mi ki pa ki bun kam ki kam office jo ki san singi ngai ha ka singi sa jan ba singi ublai pan ki bun kam malai lingkha wat don na pedang ki khun jong ki le yarap lang ki mi ki pa sak lingkha kim ju kun tu tedot yalang ki khun balit jasang nama pa ki kwa ki yarap ha ka jing trai ju ki manyo nong kampun na pedang cita ki khun chanang na don uwei bu judi kiat pha buat uba pun kelumar ya ka jing kesam buat ki shnong ka thau hadu bandale ran teng ki mi ki pa kita ki wei para ki le ran ha aku ai ka pola don kat tu kat ni para bangen ki baya kendu ka ski ublei ya kita ki mi ki pa kata kelong yang bat kila ong balai pi man je sang shu kita kila jubam ki jubam ba kemba so mentoy barwan je sang namar ba ublei ukar kuru kumju yaki ong ru balada ngile ba yeng ru ka biang ti yangi wei ka khun jongi kala le je sang kala biang hi am para bangai kila jubam ha oi khun jo pi ka wan hangai ki kwa ken ma baro na pi penwan chi jing sang kan kham su tanan nang ta ka mi jong kata kalong yang kali balai bada dan kam yangi baro ki para bangai ki jubam pi ong am ba uble khui pi kumju lada omlet je sang ro kata kalong kami ke jubab hot ba kata ken uble ukul khui ni nile bahai am nim thok mskor ki kamai ka para banyak ki jubab pek kong pek ba uble ukul khui pi namal ba u je pi uji suru hi kai ba uble umnyu silen khman u kumju upenha be usla ba bom hop upenjaya ka singia ki basniu ni ba bharu nama kata ya phiru ukhu di bu reje samangi kan bangin su kliang ya jing e ju ba jing ne bhaju lok bi grap pai jawab dan kam su se aba uplay u ai para banyak kala jubam jing su kliang kamun jing ai ngu uplay jing singu ya da ka bajan shi jing sang namar uplay u ini don kam man i ulong pa jo kata gayeng laong aso dei pi para bangan bangi hab siu kaliang ya ublei da jing singu ba jing ayu yo khun jungi ru kalai kai bat batai ngi re ngim man sngap satya makwa ban kilipan kumnu ban i ublei kita para bangan kilaong atu pira ju perkhan yam api iet yalade tak kata kalong kami ka jubab em ngem chu perkhat kapta reng la chu perkhan tang man yo kamai pisa itrai ru hadu da jandom ru kis Saturday bat sandi ikai se para bangen kumo bagi e alade nama ngila ja jesang la aslam yo di kai chu usai la mengi bagi sun tu no menta para bangen jela jubab ban e alde kalong ngi hab asuk thu yala ka jong kamen ban koi ban khyak kan ngimbe pen bun kam ban tre khya yak la kamen ngi yala de ta ka basumar yala kamen ban koi ban khya ngi kya no na ka ban sitam da ka bangi penduna ban tre sitam ha ka sngu bre ngi chong thai ne ki jing tre bat wan chi ki sang ban kya na ka basiu ka taru ka de ka jing kya na ka jing di kya jing di secret jing di basniu ba petlot ya kamen kejimam pam temet ki khoi ni keraja ki duma kini baru ki papen siau pat papen berai ngi ban le silia kat hadu dalam longlit pat paisa ka ban yo pang
Abang sabtu ublay udan hapo jungi umbe bentap de kibam long de na ta long pa ula jupap ublay shibun nilayo shibun ke jing sai ban i de ublay daga donot men siam jung much perkhat baro bangin perkhat yang apa perkhat khut subah idon kam ban le ban ya maap no ikipa ni bakla ni hap ken no ni kidi ki bosneo kam tam ngaru ngajupne mendikya adu bo kun jonga ula jan ika pa makabalang kadang tulong jiasang ayin jugi bangin sabtu sai bangin kala pamono para bangin hoot to ngisaw kamen banyu i biang pi bangin sa pentep sa kabalang bagwan pelong jiasang ngisaw kamen e shibun bangin yelit no long pa ula jupam kabhay ngi bangin lit no asalayang bagin num tresyu akan dikasih kerpang ni ide ublay bat ide para bandio dunia mama dah kelong peru kelaban yang cuba mat kelong oi kelong kabate minuman syua kasih sonde hari ginlet saya mane banyo mane uble dak donut kijimut jeperkat bak bor jungi baro andai ngila let lang bak kikun ta along bagi tli kawai kayeng balet saya mane bat aimu ya kajing uble ngi inteli hakabalang tabang indon kam men panam itu ikong mengila baklas sen dena du kata kapol haba kata kalong yeng kalayo ya kajing sai juga para banget akajing ya kendu akalenti kata kalong yeng kalapai mat sya ublay bat ka balang kala pelong kijia sang kerpang bat kila aji percaya ke babon kata kajing sang kala perkala babon bat ya uta ukun uba lajat hakakya atin jo kajia sang ta ukun jo kata kayeng ulapan mam apostol bat nak para banget bat nala ki jong ki para bat nak ki pa wa unum linshu ban le bakra wa penchot iladi uang ba unpet mai la ka jing em ta ka bangan e iladi bat in e ila ka men nadu balawan pelong jesang ka balang kata ka yeng kalajan si jesang armut ki khun jok kata ka yeng kata ka khun kin thei ka basmat bat jesang untuk menjua buat utak ukun belajar akhirat han ondau lakala ulapai ban kala pun hadin habut pat ukala long ta unong sarai bakrau jo kata balang baru angot kita ki kata ka kun ken thei buat utak ukun serang belajar kira kala long unong sarai bakrau jo kata ka balang ta ukun serang belajar ulala ro ban pensai bat pen kala pamut ya baru ke bahap ha ke jingjot ko mo ada kekana kelakon notang ni kejing hikai kabang yo na kande kekana kalong kabaningkong tusmat banwan sa kejing yasang kata kapapelong ban kentu yang bagi wan si kejasang omde bangin kaya ban le si kejasang nama dalangin le si kejasang yo shibun ke kejimam kejam sem nang ta kejing hikai kapa ar kalong tu i je ublay dak donut ke mensim kejingmut bat ka bor jungi baro hatang tangi ki briang ngim cupelet jungut ya kata kajing e jungi ublay bonsin ngi shule saja sang tangan pendap lukom ngi shurai ngim pelet jumut ya kajruai giduai ngim da pelet jumut ta kajruai habadon makran habadon bayalap dan manum da banda pelet jumut pada kata ka donut ki jungi de ki jumut je perkat jungi bat kita ki bor jila tang i pelong ya de bangin syok sam thia do bangi don ki sang khamtam habadon manum no ba ai ka zarman kata kamlong mangila i je ublay namar lading i ublay ngin i je ublay da don baro ni kwa ban skap ki khubor ki ba ki khubor ki kai bangin i je ublay ine namar kata ya ban i ublay da don uchungi de ban don ke jing krang mun sir ke jing kamen sim jungi don kita kamen sim kala ke jing bu perkat ai bangin bu ta ke jing bu perkat baken jablay ki jing bu baken japate namar ki ne ke jing bu baken japate ki la ban pen khuslai ya ke jing ke jungi nang ta jing kai ke balai ke long tu i ya la upar majan kum papi i ya la de kade ko ke bakong sandai ke bangaso ban ong ne ke long ka bani kong ngi ban i chuai la de la dangi la man i la de ngesala ban i upar majan la dangi mla ban i la de da bagi kiar de jing di bas dio da gi mla ban i la de da bangim sumai la ke jong ka ban ko ban kaya kran la dangi ngimla ban i jala de da ka bangi bam ki jing bam ki ba ki bam te ye ka men kata ka long ka ba e ngi begin e de kuai
habang ijala ding don kambangin don tata jing terang bangin jasang di benon kata jing terang bandon kata jing em ka bakala ladang ngila bandon kum kata jing terang ban ijala de harta bangin long ki baya at kaliti ka bade ka bahop kata ngila ban iji para majadi ki para priu kuno bakin yo kata jing hikai ka ba ngirung ilong kumta tika ba saung yo ka jing hikai ka long lada pila jot phai sok blai nama ublai ulang pa map Ibun sin ngiki brio tang ngi jot aga jaka pengen pasok blay ngi nang kalan cucu nama ngi sauram nama kapop kapen sauram yang ngi kapop bangi le kapen sauram yang ngi nama kata ngi sauli aran bangi le si jiasang nama kapop tang ngi wan si jiasang le si kadon ki jingi akan ada yang sam tang kapen duk mesim no yang ngi bangi nuan si jiasang tega ni kapen ikawai pala ngi jot ila ngi para ngi le bi si jiasang ngin pan map ngin pan bono ublay nang ta ka jing hikai ka ba ndio ka hikai tupan ma batu ma ikai kani ka long pa ating idon ji bakla lagi bahing sam ni ki para majan mapan ikino ki bangi bakla ngi de benon ki jing ma lada ngi bakla ki bai ngin pan mam no lada ki ki bakla yang ngiru ki de benon ki bayang mam namala dala ngi lada ngi ya ma akan ka sepetai kemon bay ngiru an sama bengi ko ma kajing duai lang no ka to map ki wai kin map bengi la dangi la map ki wai ubleru un map ki ta kijing la bakla jen la jingi kijing kai ka bakhat do kan long lada don ka long yeng ka patrot ha ka jingi pentip sa ka balang ni ka faith development committee la ne upreu chisai kini ki committee kinwan ba kin le ai jarap bat jingelap sa kata ka long yeng ka bajot ki patrot ya ka jingi ki patrot badon si kejiasang dikene de ki jikai ka bakongsan ha ka jingi jungi ni tren to namurai amen